Ngapdiang subhai pi sya ka KYNTIEWLANG channel. Kani ka video ka bamentang kwa pen pi kumno bangin ai kani ka IBD. Anda ki Syiar jong pi ki Khun Syiar jong pi ki ladap khat saus ni. Kani ka dei kata ka IBD bat kani ka dei ka ba phin khle lang. Ya kani kadawai pila banyo na man la ki veterinary kiba don sajan ki snong jong pi bat pila aru banyo na shlong veterinary nang tapat de ban ai kani pidei banda sim da usirins nang ta sa ai pade sakhle lang ya kani ka bat kani ka dawai pade ha wei u bilor u balong kumni khnang ba phinsuk ban penjau lani ban ai ya kini ki Khun Syiar jong pi thik hi kum katu ke bangalapan i pi ha kapor ba ai ka lo seta kani ka IBD ka dei ka bayar rap ha ya ki Khun Syiar jong pi bat ya dai ki na ki kini ki jingpang ki bawan kum na ka khlam ki jingpang Syiar ki balai puja kemut ka kham ya rap ha kani kadawai ban ya ki wei te pidei ba la kumno lada pidei ri ki Syiar pidei ban ai kani ka IBD kani ka IBD vaccine ka magi ong kadai ka bayar rap hai ki Khun Syiar lada phim ai kani ki Syiar jong pi ki la ban yap iwei hadin hadin hawe iwei balada ki he ki sanru ki raikho kim da i kim ki Syiar jong pi nom ibang ki bakin pek kilong raikho itlot iswai te ka bha ya phi ba phi kani kadai kadawai ka ba phila banyo na veterinary te singau bahasa ai ki Syiar jong pi khnang ba ki Syiar jong pi kin he kin plung kin sngaj bha kani kadai ka ike ka bangi saj ai ha ka sngi ka bakhat lai bat bakhat sau ar sngi ngi ai ya kani ka dawai ya ka supplement ya ki ni ki Khun Syiar nang ta ka sngi ka bakhat sau pade ngi ai kani ka IBD vaccine kani kadai ka ban ya rap hai kini ki Syiar te pidei ban ai kani ka sngi bakhat lai bat bakhat sau pila ban yo da ki wei pat ki brand ru na yeu tang bakani dada pio kani ka iker kani ka babha ban ai ki Khun Syiar tekan mau pidei ban ai kini ki supplement ha ka sngi ka ba khat san khat riu khat nyeu bat khat pra hado khat khandai pidei ban ai pade ya kani ka live 52 ya ki Khun Syiar jong pi tekan mau barabor ba kini ki supplement pidei ban ai bat khle ha ka ba kindi lada pisngau kena de kini ki video semua bahasa sadang page ngandang pen isu company ha ki wei pat ki video halor nda hadian ka ba khat ndai pade ki jai supplement ba pindai ban ai pade chwa ba pin yo bandi kini ki Syiar blessibun